Hari ini kita hendak benai ke pertai berokawai kalau siap tiang nak jing sapriang stat jong penyang jing pang corona bat ki sarkar kila syem yakat ki badan kilat kilenti banyadai kinong song nak kini ke jing pang. Hang ni hak jela Meghalaya ru ka sarkar kala syem ya borok kilat kilenti bante lakam ya ke jing sapriang kini ke jing pang. Hendrai ke jing ma kadang don hi hang ni hak jela bat kawai ni gini ke jing ma. Kadai ka lut Tyngka namar ke jing million jong ki breu banta Umbiah habanyo pisa kabadai ka wei kelenti kabala ban pensapriang yau ni kunyang jingpang. Kiriu start science bat kiriu shampang kila shamru bat ka jing sapriang kloi jong ka COVID-19 kadai na ki air droplet ne ka jing se jong ka Umbiah bat ka lat ka bakong santam ban light na ka jing yo yau ni kunyang kadai da ka bayayeng jingai iwei na iwei pan. Wat la ki pabun ki priu ki lakyar banya yang marjan ni banya kublai kiti bat ki lasat ko ya laki kiti da ka papendon kam da ka hand sanitizer bat wat ki badon ya ki jingpang bayong kli bat jerho ru ki deng da ka mas kanang bakanam si cheki weipan haba ki reu start ki la kren shai ba ubreu ubadon yu COVID-19 la da open seat ya ka sembo Umbiah ha ubreu ubakon latikna ba uni ubriu unyo lang ya ke jingpang na marba u virus u embha hakamet ubriu dang hakatayo baladam u chief executive officer ka Shillong municipal board ula batha ikipat ba bakem dai ban biak pathar hakichaka pat ba bat kinu ki bale persha kinsha penshitam katkum ki kandon jong ka Meghalaya municipal act syajar khandaspa nyopolai Hakawai pat kalyang lasaki pat baki babun ki pat ba habaki nyaw ya ka pisa ka baki say na ki bank ni na ki ATM kita da ko Umbiah hakishin riati ban nyaw ya ki lut Tyngka jong ki nakalyang usembut menteri rangba ka jala Meghalaya ba preston tensong ula kubur ba ka jing sapriang ka jingpang ka dai na ko Umbiah bad ula ong ban sabatha ya barok ki bank ba ki dai ban bu ya ki hand sanitizer bat ki hand wash kanang ba ki pat ba ki nyo ban pendon kam bat ban te la kam ru na ka jing sapriang jong ka ni ka jingpang pi ka e ka bangingi kerpat kolong namar ngimla ban ai iwe pui kendon ya ki pat ba tenrei balengi create mentai ka awareness ba porok ni de basutu ya ke jington kam ban yele thma ya kaneka uniu khnyang jingpang moniu khnyang jingpang de virus uba sirkhe yedo kata uba mdei u airborne disease kumba pi ongpi tang nam ta i Umbiah tang khendia ru klakta de ka e ka bangi na kliang jong ka sarkar ka bangi kerpat ya uwe puwe ba kiar kat bala belengi ong deng ka bas namar beli lada jia ba jurho let's say utu balong infected ka nu jurho kalak ta chawai de kan utam lada kiba pli kiba mariami nang tu na ATM lani mariami nang tu na pok ban ki nyau ki pisar ki le de Umbiah de ka bangi kerpat kolong ba kim dei ban le kata kham tam ha ka ni ka por ka ba jia uni virus ubaya keleng ka perthai de ka bangi kerpat kolong ba sngo ba wat pendon kam wat biak plumaru nata ko jong por wat pendon kamro do Umbiah aba pinyo pisa namar ba kala ban poi ke jingapit ka ba sirkhei ka ba let's say ha ta por nginam la subat control yau ne khanyang jingpang Ikaw ba kiniki ban kakajaka ka produk ki masin rong na ki ATM di ban bu yani ka hand wash na ka hand sanitizer hoi ki don kam ban bu namar bale kani ka sanitizer ka don kam ba tena ka daw ko mo ping la ai ka instruction lo sya ki deputy commissioner bakin ai instruction sya ki bank sya ki ATM borkhot bakin bu ki ja sanitizer habawan manung no ban thep pisa lani ban dro pisa